Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Vatican City kadapan pendapat ba ya ka Mynstep dan Burom ya ukpa Bakhuid upo Francis kat kom kita long khubor jong ka Vatican News layat hu ba ya ka met jong upo Francis on penken riakno sha Saint Peter's Basilica ha ka si balang bat bu hang tu hadu ka si on tap ka banlong ha ka step si sajan ka opes jong ka Holy See Press kalapan bena ha ka si baar ba ka mas on tap ya upo Francis kandong ha ka si sajan ka arpunru Tarik Ïaïong arhaja apusan ha ka posh po Baje Mynstep ha Saint Peter's Square Hashwa bantep kandan ka jingle dan Burom bakhaddu ha ka ba Cardinal Giovanni Battista Re Dean Jong ka College of Cardinal unlong unong kanya barang ba ha ka mas Bakhuid ha ka ba onle dan Burom ru da ki patriarch ki cardinal ki archbishop ki bishop bat ki lingdo niam nakaleng ka perthai ya ka Eucharist on penkut da ka ultima commendatio bat ka valedictio ka bapin I ya ka jingsdang jong ka Novem dialis lan ye khandai sngi jong ka jingle dan Burom sngolem bat ki mas na ka banta ka jingja that jong ka mensiam jong upo Francis hadin kani onra ya ka met jong khpa Bakhuid sha Saint Peter's Basilica bat nangta sha Saint Mary's Major na ka banta ka Mynstep dan Burom ha ka si balang onra ya ka sunduk badon ya ka met jong upop na chapel jong ka Casa Santa Marta Saint Peter's Basilica khnang baki riunget kinle dan Burom bat u Cardinal Kevin Farrell u Merlingo on penyat ya ka jingle niam ka mansdang ha ka por khandai Baje Mynstep ringkat ki jingdwai lingkot ka opes jong ka Holy See Press kalayat hu baka jingyat procession kanyat lingba kamadan Santa Marta kamadan Roman Proto Martyr ha ka bakin yat lingba na ka Ark of Bells sha kamadan Saint Peter's Square bat kanrung sha Vatican Basilica lingba ka jingkhang pedeng